Aga jing lekai League One ka PSG Persia ya ka Lens. Bat kani ka jing lekai ka beningkong jong kini ki arteli haga neusnem hajar peulai. Haga ni ka jing lekai ka PSG ka kam klan ya ka Lens haga bakala yo adun riu % ka position kat bakal Lens ka yo tang sau % ka position. Kat bakal shot on target ka PSG ka yo riu teli kat bakal Lens ka yo tang sau teli. Aba phai sha kani ka jing lekai tang haga minute ka basan ka Lens ka lala aban khijar ningkong. Lengbau Franskowski Slem tang hadin lai menit kata haga minit ka bapra player bertemai jong ka PSG ubadang kam kena uhogo ulala ban siukuliang ya shigol jong ka Lens haga minit ka ba ar pra kan skala yo biang ban tep ya ka gol ka ba ar ka jong ka Lengbau openda bat ya ka bol layar penbu da Fofana ada bukut ka kila step ka Lens kala tam ya ka PSG da ar lakawai tang Maria sedang ke kilamit saisin ka Lens kala yo biang bantep ya ka gol ka balai ka jongka kata ka minit ka basau punyau Lengba u Claudi Moraes bat ya ka bol lai rapet bu da openda bat dei Lengba gini gi lai gol jongka Lens ka PSG ka klem la ban siu kuliang ada bukut ka jingele kai bat ka Lens kala la ban pelim ya ka PSG talai la ka wei bat kane ka sin ka baningkong ba ka PSG kan syak pelim hakane ka samoy jong snem arajar arpulai Leng bagan jing job ka Lens kaduna tang sau point ya ka PSG ka badon hakli du jam kami yap ken point. Jing syarem jong ka PSG kala bandai Leng bagan jing bom don ki argut ki player ki bapau jong ka tau Neymar bad Lionel Messi haga bau Mbappe klemla ban pelaj ya ka PSG nak jing syarem haga ni ka jing lekai. Haga jing lekai Premier League ka Tottenham Persia ya ka Aston Villa haga ni jing lekai ka Aston Villa kala la ban lim ya ka Tottenham da ar lanon ya kini ki ar gol jong ka Aston Villa la yo ban tep da Ubindia haga minit ka ba san peu bat ya ka gol ka ba ar la yo ban tep da Luis haga minit ka ba nyau peu lai para ka weipat ka jing lekai ka Nottingham Forest kala ya kai Persia ya ka Chelsea da Marshi gol